Bahelam bogwar pila de we na kino yalam barim jonga kesio. Ila juye kendo ye pi yakis nem prapo kandai po bo pide we na kino kit kam mo ba. Shidrem jonga kesio. Tinga kwa ban klin na pi. Hakis nem ayu ba pidan matab ha bo ka kesio. Kabangas lang ban simti kum unong kit kam jong kesio de snam praposan. Kum ta ter halu kandai po tak snam kan. Kita tengah long hakmat long aktif bah kum unong kit kam jong ka kan. Te hagitu ki por ba pi shidrem ba nang ban ka kesio. Na kwa ban kli ye ko ke jing kli ke ba. Ka juwan ba ka jing kren ha ki ba bon kren sahan. Pila ya don bentab ha bon bol. Kumno filap yung no yalam. Kajing ya syam kajang jing tengku kajing de kam jong au babul tengah shi tang ne ka we. Bau de ubrio unong yalam ubam riet. Ubam riet. Ya kai ka budon, ya kai ka bangi yakut, ya kai ka bangi temu. Uya chakmat. Menjudon kena unu ka em. Bat hisin bangi lai perkhat ban yakran ngiyakut ya kata mut kata ulah ya chakmat. Tang kata kan. Ubam ju pendam. Mau di rusin rang tang kata ka bangi i ka jeng rusin rang mensiam kan. Uba penlong yang i kemungkinan ket kamru ngi yo mensiam kata ka por kan. Kata ka di ka jeng siam jungi. Te hagitu ki por ni kan mau ba piadon ma pia ki esu ba bol lambat kwei ni mal ki jing ki cur ba ki babon. Ban ni da kan mau haru ba ki jing ki jong 79. Badu 87 kilapan pet krat ki babon ki pawir. Ki belabon ki beladon bon ki senong kasih lesa ki lawan ong maulai jaya ki babon ki pat ki senong kasih. Te hadu kan no vi filap. Kicing ya ki ke klaim bora kutu ke por hadu ban penher krade ki beri ba nabar. Te toh kum unong ket kam jong ki isu to por ho pra phunyo ngila don hakmat e. Ma te kawai ke jeng mi na kitu ke jeng ya ki ke bajor kum pi ong kan. Kala ke siu thia ya ke jai ban riu. Kala penlong kawai, kala penitali. Bat haju ke por kala pen ngan ong kala pen chep tiang ya ki wei pat kum pi ong ki poiwir ke basuan ni baken wan le trai khli ala ka jong kari kan. Te ngasukwa ban yu thu epi ba hakatu ka snam khamtam hu fra phunyo umdon ka wei ro ka sinong ka ba umdon chu ba kibriu kinum yasha ya ke asu te kidon ki por ki ba na ki sinong ki ba ki samla pulie ki don silong ki li pha shatai ki phun ni shine ki wan ya kan du pa ngi kwa ban seng ki unit te andang ile ban seng unit ni lap ba mdei chu tang ki samla pulie ki sinong hi na du kinong kam jok sinong du ki dema ki be tri lang ba ki asu ta por te ngai iya kata ka jing ka siu thia ya ka tu ka jing khi au phra phunyo jong ka sang ki asu ka bla ka siu thia ga jai ban ria ka bla pani tali bat ka bla la ru ban ong ban be akra ya ki tu ki poi ki basuan hak sinong jong ki Te ngakwa pin ye thu ba ki pai ba menta kin kan mau biang. Ngasarai fi kan mau jing ki ka parat ba ka dia sunem khat kan spa prapon yo. Hakatu ka por ngada kan mau ha. Pai lang jong kari khasi lana jong pai ba. Jong kanong ba silong kila kiw hatunum jong ka sekretariat. Hatunum jong ka office jong ka MSCB itu gudang pusat usul bilai. Sesu. Pin soba banyak tu. Nakano ka daw kutu ka por ka mi kicing ki ka berat ba. Ketu ka jaha ka por ka bangi sedang ya ketu ka demonstration shitarik bana Julai jom senam prapunyo kan. Te hadian ka jing syakam ka jong babul. Te kadon ka jing ketu ka jing asiat. Kan ritarik bana Jun men miat. Ni don ya ka blackout. Kan nyau tarik te hantu kan nyau la sedang ka curfew. Te nang tu ngi kumta ka jing ya kadan ka jong ka sarkar ka ya hi. Te hanrai hak tu ka jing ya khi tam dei su nong ket kam ke su. Ade bi u pat bhur ben. Ade bi samla jong kari ben. Ki pat jong kari bi bela mi ahmat kan. Te hadian nang tu ngi suthu ba kan ya kanum position no lim dang i don ka jing ya kadan lane ka dialog ba ka sarkar. Te hak shitrik u banai Julai ni rai bangin sedang ya ka demonstration ka jing syak than lang po skat riang. Ba ka ju ka por dia kata kapur kebangi sedang ya kata demonstration dia kata kapur bah ke sarkar ke khot bangi ya kenduk bangi kanan tinggi ngila don sport skat riat kinong ket kam ki office bearers ki advisors kat ki bangi la ban yo
ngila don hapo kamla sport te hadin bang mi ngiyo I bala ki pat ba ki tu ki be sha kan nang thi kila rung yo rung sport skat triam kila ki sport jong sesu long kata ka long khadu kata bat ka ba ngilingo ka long ba ngem poi per khat ba baro koi ka tu surak khat skat triam le si la shia ka si pat ba don kali shu ban ya kan tong pat ba kan te ke jing ya khi man ha ka tu phila ban ye thu ngi ki mat ki ba kham kong san ha ka tu ka por hal ka tu ka por ngi don khandai tli ki mat ki bangi bo te ban jer kita ki khandai tli tli se ka stom mangan kan ma ta ni ka baning kong kolong ka LP ba ka reservation policy balai ka join ka da bat ka asam nang ta ka basaw ka railway head ngi kan ka basan ka border issue ti kidang don chu skiwe kan tengam da kan ma ba ki we ti kita ki mat ki ba khamat ki ba hadu man ta ki sngiru ki de khot jong ki issue ngi kidang ya khi hadu man ta kan tenga kwa bon pen kan mau ye phi ha ki tu ki por aus nam prapo mio ka ba ki chim buram gi brewe ki noi lam ki asu ka le ki chubor pha ban nga kan mau ha ki tu por ba buleng do uya keleng kari ka se jentia bat kat se bolai ki kin thei ki khna ki samla ki kawang pisa ki thep pisa ki khong na ka banta bat ayo na ka banta ban ai jing rap de ki asu ki kan mau ka tu por ha kan no ko dor phi ha kan no le se phi yo kamai phi yo pisa ka tu por donation ka ta te ngam la ban ong kan phi ka long ba teng baro ngi don ha ju ka ke ka bagin lekin te le si ha ju sing ani thu phi kawai ka party kawai ka group ma koi kan hon la ma no bu no ki to ken po ri bhoi don ki bodon jirang ha ju sing don ki bodon sora ha ju sing don ki bodon po nong ston kum ta ter kin nama to ka pot ka mo phi ong kan kum bang ong phi am kam dei shu ka daw jong ki su to pot ka jing khi kam dei shu tang jong ki su la dei pro koi gari mo mla shu ban pen biang ti pa ba ti ha bodon ka jingalang shu tu kum ta kialum ke pen mi pisai ki ai kan ten rei bangan te hadin ka ta phusnem bangan kan ma ka ta kala sitom hi bangan ong ye kan te ubak bul nga thrai dei ru wena ki no lam ki asu bala sha kem bun sin ha fikir mau usya kem kan no sin lene na kan no ka daw ba her kan no sien te kala sitom hi bangan ong kan te kawai ka sien ka bangan kan mau snem phrapu sau ka don ka jingja hapo Shillong College usya kem mo to snem tongan me thu ke ka baja mo ten rel snem phrapu sau ka mau usya kem te ha ka to ko por mri tong ba bol ki ba sha wa ni ba founder ba sounder ten re ha to por ki su ka khlan long ka jing khi start jong ni po mo lai ni da ki samla jong mo lai te ba bul ulai no nang tu te nang tu ki don ki daw ki ba khang ni hang tai don bi ki daw gen ki ba kheri usha kem te khambon hi ki daw ki long ki ba le si don ka jing sha yo ro jong ki khot ki khot ka jan ri ku chungi ye ki ba bolam habu tip ku to mu let bi makmat u counter bet u yakhun bet u pani bet teng yo ka sha file FIR u sha kem hakum kita ki nongrim kin kita ki daw kan ba bon bhai bu sha kem ten ri ban nyau te kam la kan mau ban nyau shum ta kan te nang ta ha ka tu ka por jong phi nga kan mau ye ka wi ka mat hadin jong prapo nyo kadon ke jing seng ye ka wi ka seng sain persei arms ha ka baka KSU le seng ila manong tu ka por bu ba bul long don bentau Christian ye ka ka party mo ka bangamut ban kali ye phi ka long phi tharai ka KSU ha tu ka por ka baklane lese ka biang penban bakan don benta ha ka politics phi don asli ki ye ke ba kum ka CEC Central Executive Committee to ko por ka ni shong te ngila sung thu ba ngin shia kren ngin shia khun ngin shia khi sa kum ni kum ki samna pulia kanam position shino kawai ka chingpar khat ka long ba ngila don kam lagi bri le jong ki bandan hapo assembly te nisan ye tu ka ngila banong ka political party kan ka wing mo ka wing ka alliance of regional movement something kum ta kan ka arms ngong
te don pat ka tu ani kin khot jong kisi ki bas ngau ba kam long ban le kum ta ngi de ka student body ma ngi de ka met jong ki samla pulia ngim la ban shimata ten rei ka don hela ka jong ka jingmut ka don pat ka wi ka jingman toy ka don ko jing du jingman toy ru le sing la banong na ka ba ngi le no kum ta le sing ngi klet no eki benta ki jong ki ka students welfare ten rei ka don pat ka wi ka benta ka ba don hi ka jingiram ka ba ha ka to ka por tang ui du khot job ma ba job di tang ba don ko paroi na po shela ti u yai ni ha ka tu ka portion ulong mi khmat jong shela ta du khlimat ko khlat kan ten ta ka daw ngamla banong ha ka tu ka por ya man ta ngamla banong tu ka por ka bakla la ni ka dei na bang sung thu bang ngimla bani khun ku samla puli tu ka por ngi le ban ya kan ngi le ban pan pau e tang bakla la riu la thi tang bakla la riu kuli ting sung thu bang don kam lagi jong ino mi khmat ki ban ya sa yang tei mo ka ta ka di ka daw kan tiu ba bul usim ak ulong aktif ba ta por ma kham tam hak sila kan udon chathia upen tikana ba uni ubri bang mi un job ti ka don uswa ai ya ka bai ba don ko par i la ban job na po sila nang thi kan te ngadon sagaway ba her ma kli pi kata kalong phi menta phim don siu bo kesiu ha te henrei kum ba kalong hakine ki phosnem kila ya ngiyo i ba ki jing khi jong ki samla pule ane le se jong ka ksu kim poi se ro ki su sakut ese pila banong menta da piong ka resolution policy da piong ka ILP da piong ka border issue ka i ka daw ka penlong bang himla pan le ngai i kata ka ngom ong mane fi ka kum ka ki asu to ko por ngi sung bungi don kam yi le jong ki bri ka nya sa po ka assembly tele asi kini ki jinglong pending ki jing sa jong kini bar khot nga thai ka day ka jing i ka jonga kan nga sngo bagadi ka political will mol don hi ka political will ka ban yaram ka ban pet ki man kham tam ki mat ki ba ki asu ka bu ngai ngin sayo ai ya ka thong ngin yo kan ya khain ma phi ngi ong boundary dispute tak por ngi ong border issue ma boundary dispute hai ngi point ta sa kun reservation policy hai ngi point sa kun ILP hai ngi point sa kun tengam kwa ban ya palang ta tengai itang ni ko wi bal da ki no mai khmat jungi don ka political will ngin pois ka thong tenre kum ba kalong ngathrai pi i ki babun na kino ilang sim halang kilong MLA kilong minister ndai ngam i ba kandon kanu ka jing sungu khia jung ki ye kini ki mat ki baki ki kren na ka por ba kilong sim halang ta ka jing long jong ubriu te ka ba stom banya batai ban define ko man ong dei man shaw long um tu man taw long um ni te ka e ha ten dei tang oi ka long ka ba ngas ngo ban ong ka long ba le chala ka jong nong rem hai ka nong rem ko fidon man sha pipen scam hai ka nong rem ka ta ga de ka nong rem ba fidon kan mau kan mo ye unu nu ubriu ru bla ka long nong mi khmat man ta kan ba man shaw di nong yelam sang balang tu num klet ya ka nong rem nei usdang ban mi per thai tang kata ngai i tang kata kan je ngan pun ye ka jing kren ngakwa ba phin ajimut ek samla kai ki jing ajimut jong phi ek samla mata ki bedang don haka ki SU ki bedang don hak wi pat ki seng balang kai gelanti bakin yai baki issue jong ka jej ben riu ki lese ki lawan urlong ta kawai ngai i ngaju sotanak ban kan mau ya kawai kam motu ka bong mut ka ba ha le ka ba ding kren ya ba sha ban le ka ba ding mo mut ka ba ha think what is right okay do right le ka ba ding te ngadon ban kan tu ye kini ki samla ki jongi kai ka ba don ka ba ka soi ha man siam ka jong ki kin a ya ka ba ka ding kan hem kanum yam mo nang ta bat ko ka bakut kalong ba kin le ya ka badi do right kinum phet no shani shatai kin ya kanu no ko jingmo jum khat jong ki kulesh bon ba ta